Shubor na Snem jong Nongsan Hima. Kaseng Hinyo Trap Integrated Territorial Organization Ribahay District lingba ukurwa kubor laithu bakaseng kakwa bakasorkar kan penya chakhamat ya ka ege jingthmu jo ka Election Commission of India ban pinkan ria kam ya barok ki Ophisar ki bala Trei Palat ya ka Snem Nakalyang kaseng kala pha daga jingtho show Chief Secretary ka Jilla ba DP Watlang, show Chief Election Officer ka Jilla ba Frederick Roy Kharkongor, show ba Hamlet Dotling Ministry in charge CNRD block but show Lampang ka yung bar Thau An, uba met ba Lingdo, ban shim khia ban penkan ria no yo BDO ka Sning block, Uraja Brahma, ubala Trei la Snem duna hapo ka te ka block, katkum ka jing tha jong ka Election Commission of India bat katkum ka service rule ba unu Ophisar ubala Trei Palat ya ka Snem di ban sha pen kan ria kaseng kala karpat ki Ophisar ba pher jong ka sarkar jilla ba kin chim khia ban Weng yo ni Ophisar ubala Trei Palat Snem khanang ba ka jing penya ya ka election kan nong ka ba khut bat ki wegi Ophisar khanna kin yo man shim talem kom ki BDO na ka benta ka jing toy lang jong baro Nakalyang kaseng kala kentu yo BDO halor ka jingthmu ban penkan ria yo ka office block naka jaka ka ba shipho eka tam shaka wei bat ka jaka ka ba tang ar eka ban shim da karai jung ki pat ba bat ban shupha soi tang ha kirang ba snong khanang manyo jing mentoy ki pat ba Nakalyang jong kaseng Hito Ribahay District ni kwa ba sarkar ka penya chakman ya ka eka jingthmu jong ka ACI date Sautrek November ada apa ban penken ria kam ya baro ki Ophisar ki bala Trei Palat ya ka Snem nakalyang jongi ni lapha da ka jingtho email sha is secretary or chief secretary ka jilla chief election officer jong ka jilla ba Hamlet Doling minister in charge jong ka CNRG block but sha speaker ba met ba lang do ban simkhya ban transfer no ya video ka Sning CNRG block ba Raja Perman ubala Trei la Snem tamne duna hakate ke blok katkum ka jimtha jong ka Election Commission of India but katkum ka service rule ba uno Ophisar ubadai bansha transfer ni ai transfer namar ula Trei Palat Snem ikerpa ya ECS CEO ba Hamlet Doling minister jong bat speaker ba men ba lengdo ban simkhia ban Weng ya uni Ophisar ubala Trei Palat Snem nang ba ka jingpenya ya ka election kan long ka bakhut bat kiwe ki Ophisar khna kinyo ban simbanta lem kum ki video na banta ka jingmentoy lang jong baro ya kiwe ki Ophisar la dep ban transfer balik kerpang tang ya uni ban stay dan ayo selendet namar kata ni Dawa bat maham ba amdei banle politics hakum kene kapur na ka banta kalawe jong pejba ma bat hakajo kapur nagalyang jong kaseng ni tentu ro ya video halor jutmu bat penkria ya ka office block naga jaka ka ba he san ekar sya ka jaka ka badan tang arakar ban sim da kono kerai claim da ke public hearing ban supha soi tang hakirang basdom na ka banta ka jingtoy ipaj ba jono